Shubor nakaslem jong unongsan hima. Namar ka jingle kuman badle menti jong ka sarkar jilla ban pentrai kam ne wanra yiki an ban khanglat iki kali kamai toris ki bawan chapo ka jilla ban kamai saho na khaliang ka khon nyau trap National Awakening Movement khnam menta ka sngi ka khandai trik unailor arajar arpusau kalale ban yekendo bat IT de jing tho o executive member badai pet ya ka tanat treat ka Khasi Hills Autonomous District Council ubat jigur merthong ban tuklar lem halor ka ni ka benta Kenang makan wanra jing mentoi ki paradok parasnam ki BM kamai jakpo lingba ka kamnya kali hakaban kit iki nongwan jungok kai perthei shakleng ki jaka hapo ka jilla. Habaya keren berkilat pathai khubor hadin ka jingwan ye kendo you executive member na kaliang working president jong ka khnam uba Thomas Pasa ulapan pau ye ka jing kershan ya ka seng all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kabala dawa na ka sarkar jilla bakan thau ye kirkom trekam dan ki policy pada kaju ka por bandawa na ka sarkar bakan perking ye ka jingwan kamai ki kali tourist taxi shiki jaka jungo kai perthei ki badan hapo ka jilla. Shisho ba Thomas ula ongru bagajing yakhi ban khangla di kali kamai tourist nabar ka jilla ban kamai saho hapo kani ka jilla Meghalaya kani ka jing yakhi ka ban kalyang ka seng kalale na du usnam arajar khat nyo ban kalyang ka transport commissioner of transport ke sarkar jilla ru kala aibor ban penlong ye ka jing talasi ki kali ki bawan nabar henry ho usnam arajar khat pra kani kala long le no hadin ka jingwan jong ka sarkar MDA 1 haka bor kaba klem pentrai kamsu ya kane ka an daga bakenno ru bagade ka sarkar MDA kabala penduk pendam ia kane ka jingdawa jong ka seng ni kwa ban penpau ba na kaliang ka jingi ku seng ni penpau ya ka jing kershan halor ka jingdawa jong kini ki tourist association ki jongi ban khangla no i kini kali ki bamdei registered Meghalaya lani ki tak banabar ban kamai lailan sak ki tourist spot ki bonan po jala ka jongi Kemudian faidin kendian nak kalian ka jongi kum keseng ho arga khatniau ni la le e study ka kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang na jing penya ke ko sikim bang la pharu da ka representation cha ka sarkar ha ka to por ha ka bang la bu ka jing dawa ka jongi ban khang no ya kini ki turis ki banabar bakim dei ban yo lat ban rung shado kini ki turis sport ban temsenget oki hang no ka jaka ka baka sarkar di ibet khang bang ki kali ki jongi pada ki yo ban kit pada yakin nak itu kijaka syaki tourist destination ibu per bat hak tu apa nak kalian jangka government jangka jala ka jongiru kira nak kalian ke transport department kira ada ban lek ban pej ya kata ka sampel mah dan dikira company sang te support sikim bat kira alap ba hang thiru ki kimju ailat ini kali ki banabar ban lek saduk ki tourist spot bat hak ka bakhaddo hi haka neutrik menai fed pra lembaga city ke ba nomor com/enf/arjar khatniu/arpulai na kaliang jong commissioner jong transport ula tha ya boro ini ki district transport officer ban check ya kini kali ki bawan naba hak tourist spot ki jongi bat ngilak kemilin tiba kani kampung kan ulong no bat kau handai kawan no election bat kani kala susah no kala suja no kuntu kena kalian ka jongi mentaka sti ka jika ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jongi trade kadai bi alor kani ka remba na kalian ka jongi ngisau tu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadow ki jaka terus spot le ki jaka jugo kai pertai banyak kamai tamut ki ha ba ya pok kendon ain jongka trading by non-tribal regulation kat ndai sepasal pusat pamut kiwan ban kamai sini nak kata kadaw nak kalian jongi ngilawan kerpat EM jongka trade ba intuklar dia kani bar ka discouncil kari ban pentekna ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kim dei na pok state ru kim dei ban yolat ban lek ban kamai syaki tourist destination ki bodan pok jela ka jongi kanang ba kanong rim jongani ka trading my non tribal regulation kha khandai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne bat ni kmi inti bana kan na kalian ka council kan simkhia ya kan ka benta kanang ba kino ki ba penkheng ya ki kendon an ki baladon apa ka council kan sini ki senjam ki ba biang ban khanglat kumi ni ki jai boleh
pi kani ka city ka bami na kaliang transport commissioner ka babala tha yang ni district transport officer ban check ya kini ki suspicious vehicle ni kita kali ki banabar ki barung sektor station kerja no kadawi ka dai ba hadin ka to kalawan collection kalawan no ka sarkar ka bathamai kabong yong ka MDA 1 de nadu to ka por wat lada na kaliang ka jongi ngila tho henry kamdon kanu ka jingni na ka jing tho ka jongi bat kumba ka pau mentai le si abang ibu ijing dawa ki repair sangan ke MDA government kalau la ban ra ka jing mentoy ya ipat ba hi ni iba kilong le noi kilong sap kalau mengikran jaki buri bon skor deka ka kam dan jim toy su ke deka tai ba ka du no ni ka sarkar MDA ki ba penduk ya kani ka rai kabal ami na kaliang transport commissioner's office au ara jar khat phra neutrik banai ba Tikai ka saran suna iya. Nakaliang jong EM3 ulang bon discuss bat ki officer jong council ban pet ya ki lat kilenti bakai baka council kala bande and nangi ni ai jumot hi ba ngila ngin phaidin khendiat ba dan tu gipor nakaliang giseng balang kala yang ang ke apo tengar ang tie ban check ya kini kali ki balik sabo ba tu kawan ka jing pentot Henry ke council kala hi ban le ya kata ban check ya ki trade license jong kali kiba le si kiba nabar kiba persang ban le sekitor destination kiba dan apo sekiti Thailand kiba ki Thailand kiba dan apo pun sam jongka ke cirisi kita ki dijingai jemut bat ngin ap nanti pada hadin ba EM3 la ong ingi ban sa discuss sabat ki officer ban wat kirak nanti ngin ap nanti la kapo Kumar bakan ka no ko council bakan pen MP yang ini ko ada tang ba kan pun no jadi. nakaliang ka jongi ngila de Marsen 1 ka sarkar ka bathama ka MDA 1 ho arja khat phara ngela tho in continuation ya kini kasi ti tak sau sandali Henry kasuja be kampoi sino ngila kwaru ban ikondo yo siam Henry man bang itho city ban pan appointment ngimjio te ban rum jibor ka kamra jong siam ta kalong ka adu kata tangi ti kata ngimla ban rum jibor te ban pan appointment ban ikran ikran mat ngimyo dan itho ka city ru kasuja te kani ka penpau tangi ka we ka mindset bakane ka MDA sarkar kala right tang awi karai banginum snap inu ngin le kat bamon kadi kata kan nongrim jong kadi sarkar ko menta bat kidak kisim ki thau sa katahi